ni kadai ke All India Radio Shillong ka khubor ban puli phi da i meri nong kanti walang. Kimat ki bakong san jong ka khubor menta ka step. Ai jingkranu menteri rang badu kari Narendra Modi ring baka video conference syaka kanhon sipai agnivir ka baningkong jong kari. Kasorkar Meghalaya kala bhasan pho akar ka jaka New Shillong ban penyeng ya ka Shillong Medical College bat hospital. Anwan bilang ka klido jong ka Trinamool Congress ka Mamata Banerjee sya Meghalaya lasai ban penklan ya ka jinglap election harilum garo. Ki khubor ki bapanya. Menteri rang badu kari Narendra Modi uong ba ki sipai ki badan jingtibet ha ka teknologi kin shime ka benta ka bakongsan ha ka tre ka kta jong ki tanat sipai kam tam ha ka jingi khun persya ya ki jing sniu ki ba mi da ka ba pendan kam ya ka internet. Umodi uong ba ki samla jong ka ni ka job ki tibet ba ha ka ni ka jing start ka ba thamai ba ki sipai ki barung kam thamai menta lani ki aganivir kin salong shisha ki ba kansai ban penjana ya ka kam ka ba ki shakri. Umudi lo ong kani ka por ba ai jingkren cha ka kanhon agnivir ka ba ningkong ya ka ba ulakran ling ba ka video conference ya kani ka kanhon ka baningkong an sajit ban penrong habarok lai tili kitanat sipai ba ya ka jing ai jing hikai pentibet ka baningkong la ai da ka lat online. Ya ka project Shillong Medical College bat Hospital SMCH ka ba la syupen sa ating na kapor siya kapor la ikum ba kala sedang ki biang ka tarik kita namar ba ka sorkar jala kala bahasan po akar ka jaka ha New Shillong ban penyeng ya ketika jaka puli bat ka hospital. Menteri ka sorkar Meghalaya wapet ya ka tanat jong ka koi ka kiau James Piki Sangma ha ka skill bleu lo ong ba ya ka jing ka ba kraw tam man penyo ya ka jaka lala ban job menta. Menteri rang ba badim ke jelau Dr. Mukul Sangma hausnem arhajar khanyo ula bo iu maunong rim bante ke Medical College ha TB Hospital ha mau ba kata san snem hadin ke jinge kutre kambat ka Kali Pradeep Chaudhary Group ka balong trai na Kolkata wala kata hausnem arhajar khatpra ka sarkar klarai ban kenria no ya ka Medical College sha Sauli ka ai ka baki seng san perthai ki kular ha ki nongrem yakun election bon sin kim ju kham la ban pentrikam ha ka basisha kham tam ha ka baide ba kamat pen klan bor ya ki kinthai ya ka jala Meghalaya ki dange tingkhu ba ki jing ki bahar kom la ka de ha ka jing nang jing start ka kadan nung yalam ka jing ko jing khia ka jing armet khanna bat ka jing yo ya ka umbam umdi ka bakhut wala kata ka sarkar MDA ha ka por sinchar jongka kala shim ya kala trikam kabalai lamsha ka jingjob ha ka ba ka jingyap jingki khilung ki barangkha kala duna shibun. Menteri khna ka sarkar India ubapet ya katanat Earth Sciences Dr. Jitendra Singh ulo ong ba an sabu da ka Doppler Weather Radar Network ha barok kawai kari haswa jo snem arhajar arpusan ka panyerapan idak lepa haswa banwan kanu ka jing na ka jing kala ka sun bining. Dr. Jitendra Singh ulo ong ya kani ha ka por bu ai jingkran ha ka lingko snem ka basis pa sahu pra jong ka India Meteorological Department IMD ha New Delhi. Menteri sarkar ulo ong ru ba ka sarkar India ha po ka jinginam jong menteri rang badu Narendra Modi kala shimi ki la trikam ki bajanai ban kentiu ya ka radar network na ka khatsan sha ka live nyau tali hakini ki shipo snem ki baladam. Satang kindet por ba an sapan banano shen ni ka tarik tap vote ban jet ikinong bikhamat thamai sya ka yeng dorbar thaw an jong ka Meghalaya ka NPP ka balam khamat ya ka sarkar MDA kala shim ka buwan pli ya ki project trikam da ka babu maunong rim ya shibun ki kamparoi khanang man khring ikinong tap vote menta ka kentila pli ka Shillong Government College of Engineering building da menteri rang ba menhin ka sngi ka jingte ya ka te ka jaka puli layo jingkrshan na ka Rashtriya Uchchatar Shiksha Abhiyan Rusa Iway Point Not ka bare ka scheme jong ka sarkar pedeng kani ka khubor ka wan chapi na ka All India Radio Shillong ka klido jong ka Trinamool Congress TMC ka Mamata Banerjee kan wan sya ka jala Meghalaya ha ka khat pratrik menta ubnai barkan sa ai jingkran pan ba ha mendi pathar jong North Garo Hills District ban pen klan ya ka jingelap election jong ka TMC ha ka jingjet nong mikmat thamai sha ka yeng dorbar thaw an jong ka Meghalaya
Gani ka sin ka ba are ka Mamata Banerjee manwan sa Meghalaya hapo ka Shibanay Tam. An sanran lang ya ka Mamata da ukun ru jangka ubadeiru General Secretary jangka TMC Abhishek Banerjee ringkat bat MP ka Rajya Sabha Derek O'Brien Manas Ranjan Bhunia ubadei pet ya ki kam ka TMC ha Meghalaya lembat ki armut ki nongelam rangba jangka TMC ha Meghalaya ki bakanthop ya President ba Charles Pengrup baru Dr. Mukul Sangma nongelam ha Kaliang Persha. Kum kadak ban kan mau buram ya ka jingno senyang jengki nongi ki balai khun do yap klem ka jingi snam ka United Democratic Party UDP menhin kasi kala penkup buram ya kumbasan pusan ngot ki volunteers watla ka UDP kala yo pedang palat lais patli ki application kala rai ban penkup buram ya ars pa ngot ki dekhot ki bala treshitom na ka benta ka sing haba kran ha ka jingelang working president jong ka UDP uba Paul Lingdo uloong baya ka program la penong da ka jing thmu ban penkup buram mi ki nong tre ka sing ki bala e khondo ya ban penyo ya ka jala Meghalaya president jong ka UDP uba met ba Lingdo ula penkup buram ya kita dekhot bala sya itu da ka basa mi ki memento ka janko bat ka pisa san hajar tingka marwe. Kaseng BJP kala sakhi ya ke jing yo bor ka bakrau da ka jing rung dukhot jong ko ba 6000 ngot e ki kinthe ha khat pra West Shillong constituency ha upper Mauprem nong sopho Shillong katai ka jing rung dukhot kala long minsingi tho ding ha khamat ka jing sakhilang jo menteri khana ka sarkar India naga tanan electronics information technology but skill development Rajiv Chandra Shekhar President ka BJP ha Meghalaya ba Ernest Mauri baru menteri ka sarkar Meghalaya uba Sanbor Shulai Rajiv Chandra Shekhar ula priang buram ki dekhot ki bathamai jong ka BJP bat ula ong bakini ki dekhot ki bathamai kila yo ban penyeso ela ka kam ha ka jing angno jong menteri rang ba dokari Narendra Modi bante ye ka India ka bathamai ka tayaw lekmen azadi ka Amrit Mahotsav kan sedang naduk mentakasngi ha barok kawai kari kadi ka program ban lekmen ni ka jingyo lak luit kari India bat keling khu snem sngi ha ka bashis pa arhun rio jong Netaji Subhash Chandra Bose ha ki program barok an company jingmut halor ki jingyo senyang jong Netaji Subhash Chandra Bose ha ka jing ki lak luit kari ki jaka ki bakham kongsan ha ka ba an penlong ya ka jingra ki lekmen ki kintop ya ka jela Manipur ka Nagaland Andaman bat Nicobar Islands, Gujarat, Odisha bat ka West Bengal, ha ka ba Netaji Subhash Chandra Bose ulatrai Khambon. Menteri ki kampo yang ke sarkar India Amit Shah sadan lang ha ka program ha Port Blair ha ka arpulai terik menta upnai kum ukongsan. Ha shwa bangin penkut ya kani kubor sashi sen pat an puli biang api ya kimat ki bakongsan. Ai jingkran menteri rang badu kari Narendra Modi limbaga video conference syakakan hon sipai agnivir ke baningkong jong kari. Ke sarkar Meghalaya kelabha sanpho akar ke jaka New Shillong ban penyeng ya ke Shillong Medical College bat Hospital. Anon biang ke klido jong ke Trinamool Congress TMC ke Mamata Banerjee sya Meghalaya lasai ke sengi men klan ya ke jinglap election hari lum garo. Kato gani ka khubor kalakut bakalawan sipi na ka All India Radio Shillong. Sungom haban apat mata saya ke program ke banbut.